Ka Meghalaya Pradesh Congress Committee hynnin ka sngi Thohdieng ka la pynbna ïa ki 11 ngut ki kyrtong ki ban ïa ai reng ha ka Khasi Autonomous District Council bad Jaintia Autonomous District Council. Kane ka election ka ban sa long noh shen ha ka 21 tarik u Rymphang 2025. Kine ki 11 ngut ki kyrteng kiba la rung ha ka thup ba ar jong ki kyrteng ki ban ïa ai reng ha kane ka election kynthup ïa u Bah Victor Rani na Jirang, Bah Mickey Dolas Im na Umroi, Bah Lambor Singh Nongrum na Nongkrem, Bah Rilang Nongkhlaw na Langkyrdem Laitkroh, Bah Monaj Shabong na Nongshken, Bah Batskhem Marbaniang na Mawsynram, Bah Bitos Rymbai na Sohra, Bah George Sun na Mawphlang Dingïei, Bah Jiningstar Marthong na Nongstoiñ, Bah Kodang Rashir na Mawshynrut, Bah Pherdon Namrngaid na Langrin. Katba ki kyrteng kiba hap ha ka Jaintia Autonomous District Council kynthup ïa u Bah Bitos Sari na Mukhla Ummawlong, u Bah Katbanbiang Lamare na Nartiang, Bah Richard Singh Lyngdoh na Mynso Nongjngi, Bah Saron Paswet na Jowai South, bad u Bah Lal William Mathiaite na Saipung Nongkhlieh.